Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka jingïakob halor rynsan ïa kaba la tip kum ka 45th Meghalaya State Bodybuilding Championship and 39th State Yogasana Championship 2019 la pynlong ha ka 7 tarik mynta u bnai Nohprah 2019 ha Assam Kristi Kendra Auditorium kaba don hapoh Dhankheti, Shillong, kaba la pynlong da ka kynhun jong ka Meghalaya Bodybuilders Association. Haba phai sha ka jingïakob jong ka 45th State Bodybuilding Championship ha kane ka sngi, ha ka jingïakhun hapdeng kito kiba hapoh ka 55 kilo ïa ka nam lahduh la jop da u Leverson Thangkhiew. Ha ka jingïakob hapdeng kito kiba 55 haduh 60 kilo la jop da u Ashit Barua. Ha ka 60 haduh 65 kilo la jop da u Wanjop Marianus War. Ha ka 65 haduh 70 kilo la jop da u Vijay Singh. Ha ka 70 haduh 75 kilo la jop da u Sengman R Marak. Ha ka jingïakob jong ka 75 haduh 80 kilo la jop da u Badon Kupar Lyngdoh. Bad ha ka jingïakob kaba hapdeng kito kiba ka jingkhia ka long la palat ïa ka 80 kilo shaneng la jop da u Dharmesh Gautam Sinha. Ha ka master category ïa ka nam lahduh la jop da u Badon Kupar Lyngdoh, uba la wan ba ar u dei u Krishna Thapa, bad uba la wan ba lai u dei u Bijay Limbu. Bad ha ka jingïakhun hapdeng baroh kito ki nongjop ha la ki jong ki jong ki category ban ïoh rah ïa ka nam Mister Meghalaya 2019, ïa ka nam lahduh la jop da u Dharmesh Gautam Sinha. Ha ka jingïakob jong ki kynthei pat, kata ha ka Women's Physique, ïa ka nam lahduh la jop da ka Isha Pun, kaba la wan ba ar ka dei ka Kong Mebada Aihun Giri Syiem, bad ïa ka nam ba lai la jop da ka Kong Mary Kurbah. Bad ha ka jingïakob na ka bynta ka nam Mom's Physique pat, ïa ka nam lahduh la jop da ka Kong Banrilin Rynjah. Ha ka jingïakob jong ka Men's Physique, ïa ka nam lahduh la jop da u Vijay Singh, ïa ka nam ba ar la jop da u B Marvin Synnah, bad ïa ka nam ba lai pat la jop da u Batista Crespo Lyngdoh. Ha ka jingïakob jong ka 39 State Yogasana Championship 2019 pat, hapdeng ki khynnah kiba dang hapoh ka 8 snem ka rta la jop da u Akshat Ghosh, hapdeng ki khynnah kiba 8 haduh 11 snem ka rta la jop da ka Fedora Tynsong Lyngdoh na ki kynthei, katba na ki shynrang pat la jop da u Bibek Ghosh. Na pdeng kito kiba hapdeng ka 11 haduh 14 snem ka rta pat, ïa ka jingïakob la khleh lang kynthei bad shynrang, bad ïa ka nam lahduh la jop da Arpita Ghosh.